Te paralok, mynta ngi la mih biang ka evening trip ka jong ngi ba ngin leit visit ïing para bangeit mo. Ka dei ka jingleit jong ngi ha por janmiet. Te ngan pyni ïa phi ïa ki katto katne tylli ki ïing kiba ngin rung mynta ka miet ruh. Te dang ïaineh bad nga haduh ba kut jong kane ka vlog kaba mynta ka sngi. Ngi sa kut vlog naduh mynne hangne. Kata ka lain nangtei ka lain. Hynrei katba kane ka lain ka leit ma ngi sa kut leit kine shane ruh. Sa kut vlog naduh mynne. Oh, tu. Redemption Jubilee Center. Oh, ngi la leit mynta. Okay, ngi la ïoh leit shakhmat. Shibu. എവിടെയാ മോനെ? Stylo. വീട്ടിൽ വന്നോ? ഞങ്ങൾ അങ്ങോട്ട് വരുന്നുണ്ടേ. ഞാൻ വിളിക്കുമ്പോ ഒരു കുട ചിലപ്പം കൊണ്ടുവരേണ്ടി വരുമായിരിക്കും. Again, ngi la sa kut vlog biang. Fine. Tu. Stylo. New Fashion Studio. Water. Water, Kerala water. Kerala, Kerala water. You know? Here to left and right. Right? Yes, yes. Go left. Go left, yes. Left. And again right. And then right. Yeah. Right. Right there. Absolutely right. Yeah. Again, we are going to. Te mynta ngi la poi kane ka ïing ki shakri hangne. Bye. Oh. Stotram. Stotram. Ha? Stotram. Dari mana? Ha? വേണ്ട, വേണ്ട. Manra? Okay. സാരമില്ല. വേണ്ട, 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 വേണ്ട. Stotram. Stotram, stotram. Stotram. Dari mana? Stotram, bro. Wow, one, two, three. Okay, two photo. Mynta pat ngin rung sha ïing jong u Madhu. Madhu, kynmaw ong? Te, tet. Bell, bell. Yeah. Finish, finish. Bell ringing. Stotram, stotram. Stotram, stotram. Stotram. Istri man. Ni istri. Peit paralok, kane ka istri kaba ïaid da ka gas. Ngam tip. Peit tu. Da ka gas. Peit ni wire tu ba wan da ka gas ma. Peit. Istri da ka gas. Oh, ni jingkhia te kina. Peit tu. Pune gas. Ka mut tang da ka gas. Tip ki thang nangne ne nangno ne. Tip re. This working by gas. Yes. How they work by gas, this one? Yeah, this open. Put, put. Yeah. Sebastian, yang video no. Thiar. Thiar lawai. എനിക്കൊരു live location ഇടാവോ അവിടുന്ന്? മാസോരം വന്നിട്ട് ഇതുവരെ. അവിടെ ഞാൻ ലോഡ് വന്നെന്ന് പറഞ്ഞു. വരുമായിരിക്കും. Kam beit kine ki jaiñ hadien ba la dep istri da katu ka gas. ഇല്ല, ഇറങ്ങുമ്പോൾ വിളിക്കാം. നമ്മൾ ഇവിടുന്ന്. Don don ki ban pat pat dep. Te mynta ngi don ha ïing jong Madhu, ine i dei i mei jong i. Okay? Okay. Yeah. Okay. Trinity Ironing Center. Te mynta ngi rung sa kawei pat ka ïing. Stotram. Stotram, stotram. Stotram. പേര്? Charlie. Charlie. Your name? Susama. Susama. Okay. Once again. Okay. Thank you. Ngi la poi sa kane kawei pat ka ïing. Kane la dei ka ïing kaba lai mynta ka miet. Ïing ba lai dei mynta ka miet. Okay. Stotram, mama. Stotram. അവിടെ ഇരിക്ക്. நல்லா இருக்கீங்களா? Balram versus Taradas. Name Balram. He is also Kine ki dei ki trai ïing hangne, ki don shibun. Molai Church. Same. Same. Cinema character, Kerala cinema character. Inspector, cinema character. Here's Fixer. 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 Yeah, he's a wonderful worship leader. Singer, no? Singer. Singer. Yeah, and Te paralok, mynta ngin ïa bam ja noh hangne ha ïing jong ki. Ngi don hangne mynta. Oh, sorry, yeah. Okay, ngan sa pyni ïa phi നമ്മൾ എന്തും adjust ചെയ്യുന്നയാളാ. Ïa ka clip jong ka jingbam ja. Ha ïing kine. അച്ഛൻ ഇവിടെ ഇരിക്കുന്നില്ലേ? Sebastian, ha ïing jong Sebastian. Ngi ïa bam biryani. Right, yeah. Okay. Yeah. Okay. Te mynta ngi ïa ska chicken na beef ah? Chicken. Chicken na. Okay. Nani. Ni pang ma. Okay. Okay, brother. Okay. Father, we thank you for this food that you've been blessed this family, so that's why they can offer to us, Lord Jesus. So we bless them and we invite you in, Lord Jesus. In all this I ask in Jesus' name. Amen. Amen. Okay. നാളെ ഉച്ചയ്ക്ക് ഇവന്മാർക്ക് Te mynta ngin ïa bam ja noh, phi ngi ïoh ka biryani, chicken. Ni dei. ഇത് ആസാമാണ് തോന്നുന്നു. Okay. ഇത്ര മതിയോ? മതിയോ? Brother, this man, you look, this man, wonderful chef. He made this all thing. Taste it. പ്രാവശ്യത്തെ നമ്മുടെ ക്യാമ്പിന്റെ ഫുഡ് കൊടുത്താ, പുള്ളി ഏറ്റില്ല. ക്യാമ്പിന്റെ. Chicken. ഇത്രയും ദൂരം ആയതുകൊണ്ടാ. ഒരു നമുക്ക് ആളില്ല ഒരു. ഞങ്ങളൊരു പ്രാവശ്യം ചെയ്താ പിണ്ണാക്കനാട്. അന്നേരം അത് ആളില്ലാതെ ഒരു പരിപാടി നടക്കത്തില്ല. ക്ലാസ്സിലെ ആരാ അവിടെ ഉണ്ടായിരുന്നോ? അവിടെ സജീവ് Te tang kane paralok ngan pyni shuh ra. Tang khyndiat. बाकी तो एक्ट्रेस हो उसमें। Phi sngewthuh paralok kaei kaba i Pastor Manoj i ong ïa nga mynta. I ong ba nga hap ban kren sdang kawei ka kyntien. Te in sa arrange ïa nga da ka Malayali. Da ka kynthei Malayali. Te ka ja ka bang bha mynta ka sngi. Very tasty. The food is awesome. Wow, tasty. And who made this one? Who made this one? Mister Laiju, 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 this one. Laiju. Oh, you are the one. Okay. Hi. Nice. Beautiful. And tasty. Wow, tasty. ரொம்ப நல்லா இருக்கு. Tamil ma. Wow. Hello. Te paralok, tang kumne ngan pynkut noh kane ka vlog kaba mynta ka sngi. Te lada don na pdeng jong phi ba dang poi thymmai ïa kane ka channel ka jong nga, sngewbha subscribe, share bad like. Te haduh mynne ïakynduh biang ha kawei pat ka video. Haduh kata ka por. Okay, bye bye, love you guys. From Sarma Vlog. One, two, three. Okay, wait. Selfie also. Selfie. Paralok. Kine ki dei ki family jong i Sebastian kiba la ai ïa ngi ïa ka jingbam janmiet kaba mynta ka miet. Ngi ïoh ban bam ïa ka biryani bad kumjuh ruh bad ka chicken. Te raita u dei ba best, best bha, bang bha. Te okay, bye bye, thank you, good night. Te mynta ngi la wan phai na ka jaka ba ngi leit rung ïing. Bad ngi la dep ruh ban bam janmiet. Te kane ka vlog ka jong nga kaba mynta ngan pynkut na mynta hi. Te kumba nga la dep ban pynkut mynne ha ka por bam ja. Te kane ka dei ka additional mo ban pynkut ïa ka vlog. Te namar ba itynnad kane ka surok ba ngi wan mynmiet. Ta ka daw nga shon biang bad nga pyni biang ïa phi sa khyndiat. Te tang kumne hi paralok. Okay, bye bye, good night. Heavy rain, oni jingpop slap te kynnoh. Kan shipang ka rang la bom biang.